step kaba suk bad kaba kmen ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka program Daily Devotionals jong ka Good News TV. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh iwei pa iwei ha kane ka step bad ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba don bor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi duwai ba U Blei un don ryngkat bad ngi lyngba jong kane ka jingïapuson ka jong ngi ha kane ka step, ba kaei kaei baroh kaba ngi ngin ïoh ban ïakren kan long ka bor, kan long ka jingkyrkhu lang ïa ngi baroh. Te ka jingïapuson ha kane ka step ka long kaba la pynshong nongrim na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 43, ki dkhot kaba 18 bad kaba 19. Wat kynmaw shuh ïa kiei kiei kiba mynshuwa, lymne ïa kiei kiei kiba rim wat pyrkhat. Ha khmih, ngan leh ïa kaei kaei kaba thymmai. Te nga la ai kyrteng ïa kane ka jingïapuson ka jong ngi ha kane ka step, ka jingsdang thymmai. Nga kynmaw ha ki por kiba mynshuwa, bad lehse bun na ngi ruh ngi kynmaw ïa kane, lehse ngi la ju ïashem ruh ïa kane ha ka por ba ngi dang leit skul mynshuwa. Haba ki nonghikai ki ai ïa ngi ïa kano kano ka jingthoh lane ïa kano kano ka jingkylli kaba ngi ngi dei ban leh, bad haba ngi leh ïa ka khamtam ïa ka subject jingkheiñ mo, haba ki ai ngi bad haba ngi bakla ki shait leh kumno, ki shait pom ïa kata ka jubab lane ïa kata ka jingkheiñ kaba ngi ngi leh, bad ki ju thoh redo lane rewrite, kaba mut ba ngi hap ban leh biang, bad ngi hap ban leh biang ïa ka ha ka sla kaba thymmai. Bad haba ngi la dep ban leh biang ïa kata ka jingthoh lane ïa kata ka jingkheiñ kaba ki ai ki nonghikai, bad haba ngi dang bakla hi, haba ngi dang leh ïa kajuh ka jingbakla lane ngi dang, ban ong noh ha ka ktien phareng, ngi repeat ïa kajuh ka jingbakla, we repeat the same mistake. Ki nonghikai ki ju leh kumno, ki ju khot ïa ngi bad ki ju batai ïa ngi kumno ba ngi ngin leh, bad ki ai lad ïa ngi ïa kaba ngi ngin leh biang ïa kata ha kawei pat ka sla kaba thymmai. U Blei jong ngi ruh u long U Blei uba ai lad ïa ngi ba ngin sdang biang bad ba ngin sdang thymmai. Kawei na ki nuksa kaba ngi ngi lah ban shem na ka Baibl ka long ka pharshi u khun sarong awria, kaba ngi lah ban shem na ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 15, ki dkhot 11 haduh 32. Hangne ngi ïohi kumno ba uto u khun sarong awria, hadien ba u la mih noh na la ïing, hadien ba u la pynsyrwa lut ïa ka spah kaba u kpa u la ai ha u, bad hadien ba u la poi ha kato ka sem sniang, u la sngew kut lad, um sngew don shuh ka lad, u sngew ba kaba kut ka la poi ha ka jingim ka jong u. Ha kaba kum kata ka por u la kynmaw ïa la u kpa bad u la kyndit bynriew. Bad u la shim ïa kawei ka rai, bad kata ka rai ka long ïa kaba un ïeng joit bad un leit phai sha la u kpa. Bad ka ktien U Blei ka ïathuh ruh ba u la ïeng joit bad u la leit sha la u kpa, bad ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong u lehse u ong ba ngan da poi, i pa lehse in ym map shuh ïa nga, hynrei ym lei lei ngan ong ïa i pa ba in shu pynlong ïa nga tang kum u shakri ha ka ïing ka jong i. Hynrei kaba sngewphylla ka long ba haba une u khun sarong awria u la wan phai pat, haba u kpa u la ïohi ïa u na jngai, u la mareh, u la mareh sha la u khun, bad u la, ka ktien U Blei ka ong u la dem ruh ha ka ryndang jong u, bad u la ïai doh ïa u. U kpa jong une u khun sarong awria um shym la thew ïa ki jingbakla ki jong u, um shym la thew ïa kiei kiei kiba u la leh, hynrei u la pdiang sngewbha pat ïa u. Kane ruh, kane ka pynpaw ïa ka dur jong ka jingïeit bad ka jingmap ei ka jong U Blei jong ngi ruh, U Blei u Kpa jong ngi uba ha bneng. Haba ngi kum ki khun ki jong u, haba ngi bakla, haba ngi don, haba ngi leh kaei kaei kaba ngi sngew ba ngi sngew la don ka jingkut lad, U Blei jong ngi u map ïa ngi, u hikai ïa ngi, u pyni ïa ngi ïa ka lynti kaba ngi ngi dei ban ïaid. Bad u ai ruh ïa ngi ïa ka lad ïa kaba ngi lah ban sdang thymmai ïa ka jingim ka jong ngi ha kawei pat ka sla, ha ka new page, ka sla kaba ym pat don ka dak. U Blei jong ngi u long U Blei uba don ka jingïaishah, bad wat la kum ki khun ki jong u bun sien ngi bakla, ngi jynthut, katno katno sien ruh U Blei u ïai khot ïa ngi, bad ka jingïeit ka jong u kam ju duna namar kita ki jingbakla ki jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ki Jingrwai Sngewsynei ka lynnong kaba 3, dkhot 22 bad 23. Ki jingisynei jong U Blei ki long kiba thymmai man la ka step, bad ka jingaiei bad ka jingïeit jong u ki tap lut ïa ki pop bad ïa ki jingduna jong ngi baroh. Te lehse mynta ka sngi ha kane ka por don na pdeng jong phi kiba phi sngew phi la jngai na U Trai, phi sngew ba kita ki jingleh, kata ka pop, kita ki jingbakla ki jong phi ki la bun palat. Phi sngew ba phim don shuh kata ka lad ba phin phai shano shano. Phi sngew kumba phim long shuh kiba bit ban wan sha U Trai. Hynrei U Blei ha kane ka por u kner ïa la ki kti bad u dang ap ïa phi. U dang ap ba phin wan phai pat sha u bad u kwah ban ai ha phi ïa ka sla kaba thymmai ba phin ïoh ban sdang pat ïa ka jingim ka jong phi bad u. Uwei na ki nongthoh ba pawnam jong ka ri America, u Louis L'Amour, u ong, "There will come a time when everything is finished. That will be the beginning." Kan sa poi ka por kaba baroh kiei kiei kin kut noh, kan don ka kut lad. Kata keiñ kan long ka jingsdang kaba thymmai. Kane ka dei ka por kaba U Blei u khot ïa nga, u khot ïa ngi baroh ïa kaba ngi ngin sdang thymmai pat bad u. To ngin ïeng joit bad ngin leit phai sha ïing jong i Pa. Namar ba ym don kaei kaei ruh kaba lah ban pynïakhlad ïa ngi na ka jingïeit ka jong U Blei. Shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, dkhot 38, 39. Ko para bangeit, nga ngam ñiew ïa lade uba lah bat. Hynrei ïa kane kawei nga lah, da kaba klet noh ïa kita kiei kiei kiba shadien, bad da kaba kner noh sha kiei kiei kiba shakhmat. Nga beh sha pyrshah ka dak ban ïoh ïa ka jingïathong kaba ka jingkhot shaneng ka jong U Blei ha U Jisu Khrist. Shithi u Paul sha ki Philippi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 13 bad 14. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Nga ngeit skhem ba kane ka jingïapuson jong ngi ha kane ka step ka long ka jingkyrkhu ïa phi iwei pa iwei. To ngin ïa pyndem lang ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me kin Trai ha kane ka por na ka bynta kane ka ktien ïa kaba me la pynsngew hapdeng jong ngi kin Trai. To ai kin Trai Jisu ba kordor ïa ngi iwei pa iwei ïa ka bor kin Trai, ïa kaba ngi lah ban kut jingmut, ïa kaba ngi ngin ïeng joit ba ngin wan phai pat sha me. Me long U Blei uba dap da ka jingïeit, da ka jingaiei, da ka jingisynei kin Trai Jisu. Ki jingisynei ki jong me ki long kiba thymmai man la ka step. Kam pher wat la ngi la leh shibun ki pop, kam pher ki jingbakla ki jong ngi ki long kiba khraw haduh katta katta. Me dang ap ïa ngi kin Trai ïa kaba ngi ngin wan phai sha me. Bad me dang ap ïa kaban ai ïa ngi ka lad ïa kaba ngi lah ban sdang thymmai. Ha kane ka por nga duwai ïa kaba me men ai bor ïa ngi kin Trai iwei pa iwei da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid u jong me kin Trai, ïa kaba ngi ngi lah ban wan phai pat sha me kin Trai. Map ïa ki jingduna ki jingpalat ki jong ngi. Ai ngi ka bor ïa kaba ngi ngi lah ban sdang thymmai bad me kin Trai Jisu, ïa kaba ngi ngi lah ban im na ka bynta ka burom ka jong me. Ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen.